beli perlok bero sajisin diang subhaya pi bat bapindon pedeng kemet ke pekuat ke bekia pedeng ke jing ri ke jing sumar play tekani ke video ngamut ban keren bat kalong ke video ke pakam jorong namar ba kani ke video bala kani ke video kalong ke pakam per ka ba ngapen ni bat kalong ke ba don kam na ka benta jumpi kum ki pai ba hakum kani ke por ka ba niyoi bala keren ke ba syakmat jom kani ke video te perlok singubha yes ngap ya kani ka video hadu bandakut namar kalong ka bacrong bat ka ngap pinyo ki ege kijing mut bat kijing perkhat lengba jong kani ka jing sebun bat ka jing klik big ukasi jungi no te hoit ngange ba pinum sultanat ya kani ka jing kran ka junga bat pinum sio kani kalong ka jing kentho ya ki babun ki ba ngap ya kani ka video ka jing klik big bat ka jing sebun palat ni ukasi no ukasi jongi ngam ong ya upai ba babun balang nrengan ong be chapang kita kinong yalam ki jongi baleng ong chapang kita kinong yalam ki jongi kumba pi yo i ha kini kisni ki ba ladep baleng ong ki sebun ha kini ki khasi ki jongi namar ba katkum ke jing yo i ki jonga ba ki bha bat ki sebun men sim ha hadu kata nrei omdon perla ban theu bat bun bat ka jing ik jong ki khasi kinong yalam khasi jongi mo ka bang akwa ban ong hang ne kalong ba kini kinong yalam ki jongi ki sebun bha bat ki ik bha ya ki bomde ban ik kan be chapang ka jing sebun jong kinong yalam ki ba hakmat jongi baleng ong kumta ba kadau ka ba ngakwa ban ong kumta kalong ba ngayui ba hakane ka MP Raja Sabha ba nakiseng rilum hapo kari khasi jungi kisbun bat ki ik bha ya kita kiwe pat nre kane ba hatu gajing keliru kalong hatu ukhasi jungi bat upenar jungi ubhoi jungi uwar jungi umaram jungi ulangam jungi umdon mo ubala banlong kum uta u MP Raja Sabha ban pha da ukhasi shate chapo tele nre ngayo i kini ki seng riulum ki jongi ba ki support dia u James sangma ubade ugaru nangte na po garu kane kade ke jingsbun bat ke jing palat jong khasi jongi ya kita ki parlo garu ki jongi mo ke jing ik ke jongki omla banteu bat omdon perla hiro banteu hadu katne ya ka chuki chief minister ro bat maki ya ka finance minister ro bat maki bat nanta bat UMP Raja Sabha ro bat maki bat u chairman no penjai yeng dorbar thau ain ro bat maki enrei baro kiba hakmat bat kiba kham halor enrei la bat lut baro da kita ki parlok garu ki jungi hatu ukhasi jungi lane upnar jungi kumbang ong mene nadu ukhasi upnar umaram ulangam ubhoi uwar hatu omdon mo ubala ban bat yakini ki kerdam lane omdon mo ubala ban sim yakani ka benta bat balei kimchit da ukhasi jungi hatu umdon mo hapo kari khasi jantia ba ike jungi ba ulala ula ban bat yakini kikam balei hap an ailot lane balei hap ki parlok garu ki badon hangni hapo ka jala jungi hatu shei lada ka jakumne kari bat ka jaj ben riu ka jungi shei kan poi bat shei kala wei jung kita ki khun samla ki khasi penar ki jungi ki badon hapo kabri unyau trap unyuskum bat ngakwa ban ong ro sakawe balei ngong kani ka jing klik big pa mo kumba pioi ba ngambeng ya baro ndre don ki katu kani ki parlok khasi jatia jungiru ki bak big ba kani ka video ngamut ban kan tho yano ndre hap yu ban kan tho ha ka jing kran kandon ka jing kan tho bat kandon ki jing ro ba ki khasi jungi ki klik big nan ong yepi ba like no tang ha ka por ka ba kisngu ba kidei bandawa bat kisngu ba kidon kam
Teh kata kapor kimi kipai bhur bat kimi kita kinong hela surok kimi kita kinong persyak ya ke sorkar kimi kita kinong dawa ILP kimi kita kinong dawa resolution policy Henry katba andaya keren ya ke jingsi siapa ngimla ban yui ba ukasi jungi unmi bat ukren ya ke kaba don kam naka benta kari naka benta ki khun samla naka benta ki jing upai ba naka benta jing jom ke jing yo kam yo jam ke jing naka benta jom ki khun samla hapo kari khasi ke jung ba kumba pi lada pi kan mau ba iba ardan idei wei nakinong yalam ba rabba bat idei wei ru ba yalam ya ke sing voice of the people party kum u president baramba bat hagani ke video ngini kran ba iba ardan ialam ya ki pai ba baki pai ba kilami daki pau hajar bat daki pau pungut ban persya ya kata ka resolution policy mo hinre enda ka sarkar kala dep ban wanra ya kita ki kai phot bat ka sarkar kala dep ban wanra ya kita ki jing ka jing pensgo sya kita ki sing sang perthei lane hadin bala dep ya kata ka hadin ba ka expert committee bakalala pek beniak bha ya kani bakadam don kam ban pene kecu bat kat ba ha ke jing yalang kabala khot ban pelong da ka sarkar Henry iba ardan iklam wan bat iklam ai watan shikin tinru ban kran lani inom pha briu ban kran ya kani ka mat bat ke cura ke jungi meleng ong yep ki khasi jungi ki dei ki bakli bi Henry dei namar kata kata bat katan rai kalong ba na kinong yalam ki jungi bat pai ba bapli baduk baru ba baduk ubatoy bat pai ba uba duna kicing mut kicing perkhat bat kiwan bat ki kershan namar ki klem da perkhat ba ya ka ka ba kinong yalam ki jongi kile balai kane ki don artli ki banta ba ka jing khluj bik bat ka jing sebun men simpalat kini kinong mi khmat ki jongi kini kinong yalam ka jongi balai ka jela jongi kamp kiu bat kampoi she balai ka jai benrip khasi ki jongi kedang sadin hadu menta bat lada kum iba ardan iba cemi na kapor si kapor ban pensyai pai ba lada iik bat ich syai ke jai benriu bat idon sya kata ka mensim ke cingkit kali na ka benta kari bat ke jai benriu kumba ila dawa ide king ban kren lane ban ai jingmut ya ka sarkar ba nganom priang ya kane dalele nre pidei hi ban pen kala bat namar ka jing ka jing syon nre kat ba ha ba ka sarkar ka khot ka wer ban ya kren penbe lane ban pensgo nre kinomwan nre ki wan kitu ki bakershan te haba wan kinong ki bakershan te kane i kumju te kane ken kede kata ka bango ka baki klik pik kat nosin mengila dawa ya ka ILP kat nosin mengila dawa ya ka kitin khasi ka bandrung haka krenit ka bapra hinre hadu menta ngimpat yu yu bat ngimpat yu sngo ba kane ka kitin khasi cungi kalarung ya kata ka krenit ka bapra lani man perlong no ya ka official language ya kane ka kitin khasi ke cungi batro ba kijing dawa kimi na ki por se ki por bat man ka singila ban ong ba kijing dawa na kalian jom pai ba nrei kane paro ka dei ka daw tan rai ba na kinong yalam ki jungi ki badon ya ka por bat ki badon haskit triat ki bala ban shong ya ka chuki nrei maki kimdon ka jingkit kli nrei ki penthame yo pai ba tang ha ka por election ki penthame yo pai ba bat upai ba bapli ubom don kata ka mensim ka jing perkhat ba ukhluj bi bat uyami ba ndrei kini kinong yalam ki chungi ki dei ki basbun bat ki ba klik bit lada pi sngodei ya kani ka video ndrei sa comment parlok lada ka like lan ka dei ndrei ngan pan map pi yo le sedon ki parlok ki ba kershan ya kino ki party ndrei kani ka video ngam kershan ya kano ka party ndrei kani ka dei ka channel ka ba ngawan ra ya ki mat bat ki ching jong ki kun samla hapo ka kari sibi ki chung kublei shibun ngin saya kendu pat da ki wei pat ki video pat ha ki wei pat ki por bat lada pidon kaba pi ai jingmut pila ban ai jingmut leng ba ki comment section kiba pila ban ai jingmut ha kani ka video kublei shibun parlok ngin saya kendu pat da ki wei pat ki video blame kurku kerto ya pi baro kiba pe bat ki basngap kublei